Katma Armageddon. Kani katma kalong katma kabadon kamlot yang iborok sistuluk ko pertai. Ya ki bom patlong Kristan, ne ya ki balak long ru. Kamtam yang ki balak long Kristan, kalong kabadon kambha namalada. Langi syaino ha ka jingrongnoh. Ne yang yuk benta ha ka jingrongnoh ru. In hap dan benta baik ha kani katma. Kani katma kalong katma kaban penkut lut, bat kaban penduk lut ya ki pop na kani ka pertai. Borok kawai. Katma kaba ajing kerman ya ki bahok, mat katma kaba syirkai tam ya ki nong pop. Katma kaban penkut lut ya borok kitma, mat kani kan long katma kaba syirkai tam. Ha ka history jong kepertai. Mat kani katma kan dairu katma bahkan zaman sim, baru katma jong kani ka do. Ha kani katma on don bentalang ublay mat usaitan. Kumbangi tiap habayele tma deng artli giri kali kaban job kan yo ban sunsyar. Kumta hadin balakut kani katma ujisu daladehi unwan ban sunsyar ya kani ka partai shi hajar senam. Dong ini pej menta hangnu kani katma kan long. Ngini pulina ka kitab jing pynpaw kan long ka bakat nrieu ka dekot ka bakat ar. Ka ongkum ni mat uta bon nrieu ulat no ia ka pliang jong u halur kata ka wa bakrau ka Iuphratis. Te ko jong ka kalargan no ma on yok kre ya kalenti ba ya kisim ki banami ngi mat ngalayo ilai teli ki mensim bom khoj kum ki jakoj ki bami na ka shintur uta u yak jakor bat na ka shintur uta umrat klaw bat na ka shintur jong uta unong yutul upa lamler nomar ki long ki mensim ki ksoj ki bale ya ki dakla ki bale mino sha kita kisim jong kata ka partai barok ko wai ban ya lumlang yaki sya kata katma jong kata kasi ke bakrau ublay ubadon borboro te ki ya lumlang yaki sya kata ka jaka ya ka balakot ha ka Hebrew ka Armageddon. Kani ka Armageddon kadon hari Israel bat ya kani ka jaka lakot ya ka Megiddo. Hajan jong kani ka Megiddo lodon ka tham kabaki kot katam Jezreel Valley. Kani ka jaka kadai ka jaka yele thma ha ka history jong ka partai kadai kani ka jaka ka ba ki yele thma bun tam ha kani ka jaka baladangi pej na ka history jong ki thma ha ka partai ru kadai na kani ka jaka kisdang ya ka thma ha ka partai bat wala da pi le ha google ru pin search jong tu ka jaka ba yele thma kong e kan pani ba dei kani ka Megiddo. Mar hakani ka jaka kidon kisurok ki bapni so ya ke Israel bat ya ki weipat kiri. Mar ka ba arang tu iba kata ka wa Iuphratis kan rangatno. Kani ka wa kat kumbangi pulina ka kitab Genesis kal nong ka ba ar kat kot ka ba shpau hadu kat saw hang tu ka to ba kani ka wa kadai ka wa ka ba ai ya ka kperadan. Mar kata ka wa ka ba mi na kperadan ka yaklat saw shnap. Bat kata kawa kabasaw kadai kawa Iuphratis. Katalong jong kani kawa kalong na Turki. Bat katuj arsut sya Syria bat syadu Iraq. Kadai ru kawa bajrong tam ha Asia Satni. Baki kot ka Middle East. Ka jingrong jong kani kawa kalong hadu ar praspa kilometer. Kaktin ublay kay tulupa bakani kawa kan sargat no. Bakin ya kita kisim na mingi. Kumno kani ka la manlong kat kani kawa kabahe bat ka bajrong tam. Bakan ragat no. Nriban pendap ya kajing to jong kaktin ko jong ublay kumbangi iba kisngi iba khadduh kalanang jan na kawai kisngi sya kawai kisngi ba kani ka wa kalapan sya kidak kishin ba kita kisngi iba khadduh kalanang jan sya katma Armageddon kalanang jan ban pendap ya kajing itu lupa jong kaktin baku ublay kani ka wa ngi menta kalanang rangat na kawai kisngi sya kawai kisngi kat kumbala yo lum jing tiap kani ka wa kelas sedang merengat sya kelas sedang merengat nanduk gis nanduk usnam araja kat nriu ter bat kadau ka ban kong bakani ka wa kelas sedang ban merengat no kalong na kadau jong ka jing shna ya kidam ka Turki kalamut ban set no sebak ya kani ka wa nda ka bashna ya kadam
bat mentah kani ka jingtrei kala ya shat wat la ka Syria bat ka Iraq ki Persia ya kani ndrei ka Turki kampan skor ka trei shat bat hadu mentah kani ka wa kala sa sastang sanpau na ka shispa ka jingdon jongka bat mentah usnam lai ngi ba kani ka wa kala nang red pe hakini ki news ki tu ba kani ka wa Iuphratis kala sedang menrengat pe kendiat ikini ki video between two rivers is now facing a water crisis. As the twin rivers Tigris and Euphrates run dry, Iraq has no choice but to turn to its neighbors, Iran and Turkey. But with rising needs, these neighbors want to keep water resources to themselves. A water war is on the cards. Here's a report. Water, water everywhere, nor any drop to drink. These famous lines by Samuel Taylor Coleridge ring true for Iraq. The rivers Tigris and Euphrates, a source of sustenance for millions of Iraqis, run the risk of running dry, strangling the wildlife and human settlements which have survived on these banks for millennia. With freshwater flows already weak, vegetation has now withered, and farmers are bearing the brunt of it. You can see with your own eyes, this whole river has died. There is no fresh water, just salt water. We don't have anyone to bring us tanks of water. There's not a single palm tree. Now we have a small garden 2 meters long where we plant some greens. But akita kisni shwaban sedang kani ka tama Armageddon kani ka wa kan sarngat berkyang. Nomor kita ki arngut kinong itu luparu kum u inok but u ilijaru kidon kabor ban kang yo slap hakita kisni kumta kani ka wa kan sarngat ban yo ban pankre ya kita kisim kiba na mingi kisim na mingi kidai manu se ngin sapet haka wiper ka video dai manu kita kisim na mingi